Ka Nongwah Mawtamur Sports Club ka la pynhap pyrda noh ïa ka Knockout Football Tournament kaba la pynlong ha ka 22 tarik u Kyllalyngkot 2021 ha ka madan shnong Nongwah Mawtamur. Watla ka madan ka long kaba rit, hynrei ki nongïalehkai ki la pyrshang ban ïalehkai bad ban pynsngewtynnat ïa ki nongpeitkai. La wan ban pynhap pyrda ïa kane ka jingïalehkai da u sirdar jong ka shnat hima Nongwah, i Badei na Sohiong. Ka Nongwah Mawtamur A ka la long ka nongjop ha kane ka tournament da kaba pynrem ïa ka Mawtamur B bad rah ruh ïa ka khusnam kaba 20,000 tyngka ka song pisa lem bad ka trophy. Ka club kaba wan ba ar ka dei ka Mawtamur B kaba la rah ïa ka song pisa kaba 15,000 tyngka ryngkat ka trophy. Ka club kaba la wan ba lai ka dei ka Jalut Paham kaba la rah ïa ka song pisa kaba 10,000 tyngka ryngkat bad ka trophy. Bad ka club kaba saw ka dei ka Nongwah Mawpnar kaba la rah ïa ka song pisa kaba 5,000 tyngka ryngkat bad ka trophy. Hip hip. Hip hip. Hip hip. Nga la pyrshang ban wad ki lad ki lynti na ki liang ki bor ba ha jrong ban pynbiang na ka bynta kane ka surok ka lynti ka syngking. Te nga i ka don ka jingshitom. Hynrei ngi hap ban shim noh da kawei ka rai, kumno ban wanrah ïa ka jingsuk jingsaiñ ïa ka ïaid ka ïeng jong phi kum ki nongshong shnong bad kum u khlieh nongsynshar jong kane ka hima, jong kane ka shnong, ha kaba ngin ïoh ïa ka jingïabit ka jingïabiang lang. Kata ka long na ka liang jong nga, nga don ka jingkhia kaba jur. Nga ngeit lyngba ka jingduwai ka jong phi, ka jingkyrmen ka jong phi, ka jingngeit skhem ka jong phi, ka jingheh mynsiem ka jong phi, nga ngeit ba U Blei un ym ïehnoh. Ngin sa ïoh lehse ha kine ki por ban wan ïa ka lynti ka syngking kaba phin leit phin wan.